Tah, hakapan kong ai kublai kinong penmi film jong ke film lengkar mentara singi ngidon po biju cinema ngawan rengkat sibun ki perlok ki badon sadien jongi donang ni ba jelau tingi wan ban pet ye kene ke film te kumba kalong mentah shwa bangan batai sepang ke film ngadon hi ban keren ba ngai ba ki film kasi mentah ki paj ba kilas dang duna bhaban wan kersan tinga bu ye kene ke jingkerpat bas ngobha banwan ban kersan lem ye kini ki aktor aktris ki jongi kinong sim bentai ki jongi nadu ki ba don bentah ka film nadu kinong shoot nong ring kumta terter kumba ngi lapet thu la bon tli ki snem ngi layat ha ka bedi ki kam sna film ngi i shisha menta ba kar kum sna film ngi la ban ong ba kala kham internet shisha kila kham improve na dong hadong te ding nik takadaw nga don ka jing khmi limti bat ka jing ang nut bau paj ba sa sisin ulan kiu biang sisanama ban pej ki film ki jongi te nakalan ki aktor ma ibala mapun ki paj ba akmi nanti ki ta na kaliang jongar kum tahi ngaong ya ki paj ba ki ngong kersan lem ka film namar ba moh ngile ke babha te namdan hiri ban kersan la dang ngile ke basniu te kan ni ka kam babha ka kam belajak po jongi jong kinong sna film jong kinong ak film te akabala ingin sedang ban kersan biang ke ni film kasi jongi ban sawan komentaro ba kadon kan kalingkar hang ne ha bijus nama te kan kod adu lanom tu ta kan kanang sabe artayo kanang sabe te sayon kersan ailem ke jing it ke jong phi ke jing support ke jong phi te ngirung nang yo man sim kin bania ak mania sna kan kidang don ka film thamai bangala sedang ban shoot mentah ke ba ai kerteng AR te hadu mentah ngam penang ban batai lanungan pendep namar ba kumba kalong mentah ngayu i ba kayo kala duna sebab pelat tadi nak takadaw nga yeweri pi kipat ba one page shwaya ke film lengkar kenang ba pinang ban sungthu ban one page kiwe pat ki film ka film kalong kumno namar yol ese kan don ke jing perkhat haki babun kat kum ka jing yo sngo bangi la thai bet film kasi ba duna habarok kiliang hanrengan ong ipi one page ek film lengkar pin sai i ka jing biang jong ka film bat lese de lengba nakani ka film lengkar kan penlong biang ipi kipat ba ban wan kiu sha ki cinema namar pi kumba kalong mentah hot ka bai tiket kala kham kiu hanre kipat ba jungi kila duna palat kata ka jing support te lada mapi kipat ba pimwan ban ai kata ka jing kersan ba kata ka jing support jong pi kumnu kini kinong sna film ber kinong ak film hak ba khaddu kila don kinong keren ba la keren menswa ba khaddu hablet long deju ladam yo kam tela ngakerpat pi kin kipat ba ki baju smutenat ladam de ki bom smutenat ru nadu mentah persang no ban smutenat ban pej ki film ki jongi haba ban pej ki film ki jongi ka bamut pi kersan ye ki brio ki jongi katahi ke feedback ke banga ai ban batai ngam kwa ban batai full hak be de ke film kumbang ala de batai mentan ba one page ye ke film lengkar lese kan nong kalenti ke ban sedang ba phiki pat ba wan kiu biang sesanama namar de ling ba kene ke film lengkar lese ngalaban ong ba karukum snai ke film kam de shu kum hakisnam ki baladep hawat hakisnam ki baladep lese ngalaban ong ngidang duna haki babun kiliang nadu ka acting ki tiar kitar ke khana bat kum ta ter dan rei hagan ke film lengkar ni iba ka film kala biang te nganget ba deru lengba ka ke film nganget ba kipat ba kin sa sedang ban smutenat biang ban wan kiu sesanama